Kane ka long ka jingpyntip paidbah ba na ka liang jong ngi ka ministry ngin pyni kane ka film Ram hangthie hapoh Soso Tham Auditorium naduh ka 8, 9, 10, 11 tarik jong une u bnai July 2026. Ym don ba ïeit ïa nga, ym don ba sngewthuh ïa nga. Dei tang ma nga ba mad nga sngewthuh ïa kata. Ka por pyni ka dei 11 baje mynstep, nangta 2, 5 baje bad 7:30 janmiet. Te dei tang ngi khot sngewbha ïa phi, phin wan ban sakhi ïa kane ka film bad ban long jingkyrkhu ïalade bad kumjuh ruh ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Khot lang ïa ki paralok ka jong phi, kiba ïeng ba sem ka jong phi, ba kin ïa wan lang sha katei ka sngi. Kane ka long ka jingpyntip ruh, phi lah ban book ïa ki ticket jong phi online lyngba une u number kaba phi ïohi, bad na kiwei de ki jaka kaba phi lah ban ïoh, bad kumjuh ruh phi lah ban thied ïa ki ticket na katei ka jaka. Blei kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.